Aning kong ngapin subhay pi palok sa simpat sa ka rensan jong ka jingkren ka kasi jentia gospel. Nangai skam ba piliyo sngau sibun ki jikai ba jingkren haliang ki babun jat ki jikai. Menta kasngi ni kren sipang ka jingkia kan dia. Ba shua bing nyep teng nyep hai xiao blai ka jingduai. To ni duai. Iwana khmat jomia trial blai sa simpat. Dak jing songu eme na kabanta jing khubaro kilat ke kabu mal ayangi kejing em ke mal ayangi kejing ko jing khia jing pendap jing penbiang ka jong mi ya kejing don kam jongi mal lagasni parang ni klemat ka bingi tengen ngi jing kran ni ai ya kani kapor sya ka jing penyak ke jong me blai ya jing mu jing pakhat jonga ba jong ki palok par khai ki sya skor ba ki basngam ya ni jing kai ni pan ki par thang Jesu amen. Nang kong ko ban pen pau ya ka jisungu jongai phi pelok ke jos ngap hani por ha shua ban stang ya ka subject la ni ka topic jong ka jingkren na ko ban pen shai shua ba ka ni ka jingkren jonga kam sim no ya ka jaka jong doktor la ni kam sim no ya ka benta jong ki dawai ya ki balasna ha ki pharmaceutical industries ki bala itu da ka sarkar kabar bade kejing ajing mut jong ang niru kasulong banyarap epi ki palok berkatu kani ki ba juwat ikilat kelenti gumno ban penyarap lane ban nyarap ya ki khon ki ti ne ki palok parjor ki bahing basam ki badon ni kejing pangjor ho hoi kemo ong biang manne kani kamut ba kani kejing hikai jong ala ne kejing kren jong kan simno ke jaka jong doktor lani jong ki dawai ki bal permit dari sarkar lani di pharmaceutical industries ki bal itu bar ki bal priang dari doktor ka juga por ko ban ong ru mana don kanu jing mi na kani jing kren jonga pimla arban bu kanu jing ujor namar ba kadai tang jing ajing mut ka ba ngili pon kam katu kani spor ban ngahiru ngala jupon kam bakalong jing rap mai ki palok ru ke bengi ai jing hikai ki pon kam ni ka formula baki o jing rap ten rei ha juga por par nga ko ban bu ru i jing husian ka benta jong pi ki palok ki bamla ban pon kam ko mi ka ngap ko mi upiat ki ba kamet jong pi kamla ban priang hoi la ka jong ka jing long breu ni dan ki jing bam ki ba ya dei bu wei ki mi dei bu wei pat ti gum ta nga su ko ba pen long ki bu husian ka ni ka bentaru kenang ba ngilai na kanu ka jingmi pat ka ba susi hadin na kani ka jing pon kam ya kani ka formula ka bang isu ai menta happy kangap kade na kawai na ki natural commodity ngila banong commodity mat ki mar ke beli itu mat ki de hayo hat mat ki ba ya mat ki bala priang da ki babon ki bri jong ka persai na ru ki pon dain thai ha ka bible ru ni sem bon sin la pon kam ya ka ngap ha ka ji hikai ni kumus pun kan mau no ya Yohanes nang pembaptis ubam ka ngap bat ya kiso locus ki ba ubam kiso ka ngap klau bu so locus banang taru ngitip ru ba ikan mau ru ya Jacob bu pha ya ka ngap syau paru hari Egypt margum ta tetel ngikin maru ya Jonathan ubam ka ngap ha ka por ka ba ulat thaj ba ulat telot ubam ka ngap yo bor na ka ngap ku ubam bar bukum kita ki tu khana ka bible ki bon ki barish pang ka ngap ya pun i ba ka ngap hi ka de ka bala penun kam na ki por dain thai makalong ru ka sibentan na ki jing don em la ne ki ni kispa ka phau ka ba la nyo kor ki brio mo te gum ta ni pe no khndet kan sai pang ka ki properties ni ki jing don ha ka ngap itip ba ka ngap ka de ka balong condense ba ni ka bar ben ba bar ka thiang bar ka don ni ka property bi ki khat ka hyper osmotic pressure kata kamu namar ba kalong ka bar ben kalong ka ba thik ni la banong bar ben bar kumta ki no khnyang ning pang ki barungang tu kim jula ban im
namar baka nika hyperosmotic pressure katan lo ika jong gitu kinyang nyimpang bar khait bakila terhong kiam ti kawai pegawai gajing ibron kami ka bat kangap kadon ni kata ka bakhot ya ka hyperosmotic force and pressure ti kumtai kangap pila ban bu de ki phau snam ro kam ju sniu namar bakadon ni ka property ni jinglong jongka ti kumta la penon kami ka kum ka natural antibiotic la ni kata ka belek persya kinyang nyimpang kaba don hi po ka mariang kaba bu du blai lingba ki nyang ki ba ngi hot ki nyap but nyaman bakadon ni quality ban ngitip ru ba ki ngam ki sim jingbam na ki tu ki nectar la ne ki na ka ka badon na ki sintiu ba thiang ba kawan ra ba kasna jingbam ban bu ha ki tu ki pulit jongka nya on ki ngam mo nang ta ka lum ru ya ki tu ki pollen grains ni ki ngila ban on ki sentiu pum jong sentiu ban snai ka tu ka beting ki hot ge propolis magitur ki don ni kata ka bakhat ka natural antibiotics phila ban check ita na kinu ki kol anen internet phin siam ba ki ngap ki le lum ya ki tu ki phngit pum jong ki sentiu ba ki hot ki propolis ki tur ki don ka property mai le persya ya kinu ki nyang ki barit bani bimbin ki bamla bani ira khman kabala hot akhtim phareng ki microbes ane ki microscopic organism ki nyang ki bamla banyu i ki khman kita jing thau ba em ki ba haban he da ki ko de ki kor ki bol ban pe ye ki kum ka microscope electron microscope ki we nimla banyu i kita di khman henrei kani ka ngam kadoni ka bol ban penyap mi kita na kata kadau ka ngap hila ban bon snem kam sniu kini gede jing barkadon ru ya kata ka bol ban ai ka immune system na pengklanya ka bol ya da jong amet jongi ya ki jimpang ba per namar kalum mi kini ki ngap kilum mi kini ki ya ki pum sentiu ba ong biang ba kini ta la ne ka tu ka bathiang ne ki sentiu bat kawan ra ban pelong jing ba me ki hang tu don ru ki vitamins don ru kita ki antioxidants ba ki ba la ban kersyanya kamet jongi banyak persya ik yang jingpang antanya pe supiat ru upiat ru de wei ni ki national commodities ki bangidan lau kerja jur ngem la ban ong jur ru namaru de kunja kondimen ba ong tin pareng ubangi peran kam ya ka kum kun ban penbang pentiang ki jingbam ki don ya ki upiat ru don ya kita bikat ki antioxidants kata kita kamut kini ki ka chemical property ke ba piat udon galong kila banyadai kamet banyarap kamet jongi banyarap persya ya knyang nyingpang ban aibor ha kamet jongi ban nginlong ki baklan ki basyat te piat runsun ba kiwe ki bisrim kum kini ki don ya kabor ban yalrap ki kamet jongi banyale persya ya knyang jingpang kini bat nga pedang ngamut ban ong sisin ha ni ka benta don na pedang jong pi ki bamla ban sya yu pian yes dan kum kita ru upiat ru lada ulong ubamya ba kamet jong pi ban kian ndai ban perkam lani ya combination jong ni bro ar upiat ba kangam kendian ngakwa ban ya sami pi dengan formula kumno ban sinai kadawai jerho na kangap ban upiat nang kong pi simi upiat ba supreng size bam dah than lani bam ret than ot rit ya rit ba ya nang ta pun khel pai kangam ha kapela la ni ke klan nani bitor barit te shua ngap si bitor si syamot yang tu te shua ngap si syamot nang ta ber ni upiat pila ot rit ber ya nang ta de ber serta biang sedekah ngap si syamot biang halo jung tu upiat ber biang upiat ber biang kangap te biang kangap pendap biang hajrong sertap kum tu ti kum ta hadu saw syamot san syamot pila ban bu na ka benta kasih sendi. Tak balik kumta, aipor ya kangam bahkan kejit ya kata ke lupiat ke mengi ong mana bakadon ya kata ke hyper osmotic pressure. Ti kumta ya kata ke ke lupiat ke kejit sia kangam. Ban wan ra ka mensua kangap dak kan kamlong ke bakha. Henry hadin bakal kejit ru ya kata ke ke lupiat kan kamlong diluted. Bar kam stang kendian. Berkata kalau ka dawai ke babah du kata-kata. Te kumta
hadin pi kumto chigenta adu argentai ai da ada lo bala lai phela ban khle da samoy an aipor khambun ba kata mixture la ne ka jinga khle jong ki gan kham khlan te kumta phela ban up chigenta la ne argenta hadin kata sajarno tai ka umngam ban pendi ya itai ba pangjorho kejerho kala ban ne kebala ban ne kom sitayau artayau ne ngale le ngala yo jerho ko sibnai tam ban ngale kumta don ba ajimut yang kumta hoi latip ikan ni ke formula aslam ni sambil praktis sampai don ba ajimut ban ngale ba kaya rap sisa bangila yarap ru katu ani perlu jongi kata rukom ban kaya rap ya kiru te kumta kani ka jing kai junga ani ke jing ajimut junga ka ba syam ha dei bat kadawa jerho syam ba ka ngap bu piat kadai kawai ni ki bahatam kanai ko mo ang ben sisin warum syania pada hang ni persyang syua ada kamera pada TV la ban le chi doktor wat ke dawai ke badai ban wat kum ka jing hikai la ne ka kum gi bala specialize ke ni ka benta hang rei na benta ka jing persyang jong phe ki ying ki sam phila on persyang la ka rap ye phi ka bha ba da kamera ru sale benta ko mo ong te ai blen ko khuyang i wei pi wei ki sya skor ni jing hikai bar lengkot bai barit bala menyarap sisa nak benta ka yeng ke sam lagi hun ki khamtam ya phi ki perlok ke badang dot ki hun ke berit kani kan pendunai ke jing le doktor kan pendunai ke jing le wat dawai namar ba kini ki natural remedies ki ba ublai labo ki ba bon hadu kata-kata ki yeng ke sam jungi ki dawai la don lepa tamu tip kumnon kam te kani ka formula ka bangi ya samat phi ai ba kalong ka jing khu na ka benta ki yeng ke sam jong phi kum tang ibu do au number yau phone number la don skiwe kiwe de ki jing panjing mut jong phila ban call yang ni hanu no por in persyang kala kat yai banyarap hoi kuma an ban beng sisin ngam de doktor reng suya yo sngo beng yo ina ki we ki de ki sunsan ke bikai ke ni ga jo kawin kita ke doktor O'Neil Barbara O'Neil kali kawai kita ke baju hikai ba sepang natural remedies tigum ta ngangit scam bagan kan yarap epi way joblen kru khu yangi nang tai ni por batang khendiat yo kan long ga jing toy epi ru to ngi pun kut ga ni jing kan jonga na ga jing duai ga blong kot ngai ngoi me a trial place season pan na ga ta ga por khendiat ki wi la nya sam ye ini jing a jing mut ibaret ibala le se ban yarap ya kan nolong yi ki nu khna ki nu kirang ba ki nu tuman ki bayo jing panjar ho kru khu ki don kar bar ki ai ba ni ka formula ka ba malabo pa kamar yang kalong ga jing kru ne ga ta jongi ibai pi wai ya ni bo tv pa na teng jisu amen